Kabalang Katolik kalapen mi pajba ya kadulir video sia saplikan sakakat pratarik unok pra arajar arpulai lengba ka discussory for the doctrine of faith kabala ai jingbit daukpa bakuj upop Francis. Dakane uleng dok Katolik ula banker khu ya kibasyong kha om katkum ka anjong ublei batkan om don ka jinglet nyam jong kabalang kaban ya dei kerdan kum ka sakramen jinggentiu kurim. Kariti liat niam jong ka sakramen jinggentiu kurim ka dei tang nak benta ka jingya long ka wei jong usen rang bat ka kentei ha ka jingya te jutang basi junom. Kane ka dulir ka theu ya ka jingmut jong ka jing duai kerkhu. Kane ka dei ka jing duai ka bauleng do ula banduai hi klem da shim ya ka jing duai jong ka balang. Ya kane ka jing duai kerkhu om dei ban sngeutu bakala bakane ka dei ka jinglet niam jong ka sakramen jinggentiu kurim jong ka balang Katolik. Na kata ka daw kane ka dulir ka klem pen kala ya ka ain tenrai jong ka sakramen jinggentiu kurim ha ka balang Katolik bat ka jing duai jong uleng do kamut ba umenjur ne penslur ya ka jingle jong ki.